Tôi xin phát bạn ai ngộ dụng lấy cái này cái pon bảo ai sẽ xin phát cái này cái lát ban sam cái cái tiên cái chỗ u đừng ba cái Bible study ba cái good news TV ai không lấy xin bài pastor jungi bagi program director tingkat EP baru ki dongkit kam ki pendek biang ya kan ke channel tingkat EP ki perlu ki permanent ki baju ya kersan baju ya pek na koi ke sini sakoi ya kan ke program blay un dorangkap EP bat ya ka phang ka ba chong ni ka Bible study ha kan ka por chong lo rim kalong halor ka jingsneng sempat ublay Siapa niat syahmat yang pendam bagi jingduai. Kemudian ablay saya siapa niwan khmat ket isni jong me hari kupor. Niwan ban aingu ye jing le isni ke jong me ken kutrai. Ni aingu ikak tien ke jong me ken ablay pi. Badan sibun ki benta ki bakran ye jing im ke jingi we pi we. Bangingin skema kan kupor komentar. Pamen kran yang ken kutrai limba ka tien ke jong me. Begin yo kan ko try ban penting lagi jong kelenti ke jung ha ke jing buat ya mi ban le sakata ka ri ke ba me la pen khre ka bangin ang ya kan perthai kan ko try in syam sibon ke jing le nu ga tien ke jong me kan able kan mi no ngi betul kan mau ngi system ba kan ko try kan ko pon di ba ka tien ke jong me ko khu kan ko try ke ba jong syap ni bar jong me ban sa me ka ko bon Penolak utang tendong jing sawah jong me. Statement kuku podang sa ting Jesus Christ duai. Amen. Bun apeng jongi ki Kristan bangi mat iki jing ele jing pang jing sitom ki kena ba ublay ula ino yaki. Ki ngai ba ublay ula isi yaki haba ki kon ki kti jongki ki mat iki jing pang ki ba harukom Di kilong haka umdum. Nomor kimtip. Kaya ka bajay ki balay. Kajalong haka jing kumta. Sisi nuway parlok jonga. Umat ikijing hayeng jong. Berkata kalau limba ka jingpang ka jing sitom ka bawan hap hay kun jong ni. Beruway nong yalap balawan ban kmi ban duay. Ulang. Ba ulayakan parlok bagi yang tulong lesi kedai namar kapok jung upah bakon hap dengan ni gejing stom hai tai khulung pada hari takat tu kat ni tai khulung ikhlas no kisendang ni Yesu aku sing kila keli ya kafilawan syam ha Yohanes kanong ba khandai dekat ke baal ko ongum ni kisendran jong te kila keli ya ki ong ku kenrat bala lepop uni neki kmeki kpa jong balakha matla yu dan we uba matla tu unong krom par kisenran kila keli kadai ka pop jong ne jeki kme pa jong wa pelong yu kum ni kadai along ka ju ka jimut ka bon na pelagi Kristan ki ju kenok balasi kadai ka pop ki jong ki kme kpa bawon hap balagi onggup ni namar ka don ka nomrem na kaktin ka jong blay na kitab kabarim ha Deuteronomy mi tabang ba laraki lale palat akhmat ka jong blay ka jing palat ka jong blay kan hap haki pateng la pateng kini ki jiu wat ki senran try ki pensyong nong rem ya kata ko ma mentan pilawan syam ru ha Exodus arko khat ka basan ka baong oba penwan ya ka jing palat ki pa haki khun hadu ka balai bat ka basau pateng benriu jong ki ba isi yang Bang boleh. Lalu Yesus lah jubab dah kebaang. Uni syam na lepok lem ni ki kmi pa jeng. Indai ba on penpau ya ka jingle jeng boleh. Hau. Kata kalau ka jingmut ka jeng Yesus ka bau la ang ki sembah. In pai seka meaning la ni ka jingmut jong ka ni ka kentien yang seneng sempat. Kat kun ka angga Bible dictionary kani ka ketien haka Greek kadai Paidio. Kemudian to instruct, train, correct. Kata ban batha ban hikai ban penbai. Kadi ka jingle jong upa ubah beneng syaki kun
kiba le kat ba kiman kiba im like lan bat kiba ko ngo ye ka hukum ko jong le ka city Paul ki nong Korin ka nong ka baningkong ka khat ka khat we lai puar ka ong ndai larang ila bishar bhai ladi oram dala bishar yangi kumni ndre habala bishar yangi nasneng yangi dautrai khenang ba onam penrem yangi lem bat kaperthei kata kalau ngejimut balai yo ajing sneng sempat kadai ba ublai kwa ban penrem yanga ya phi lem bat kani kaperthei ka bapa ke Bible hadith mi kanang ba prar ko basan ko ang kadai ba men perkhat ru hala ka donut ba kumba ubri usneng yelau khun kumta kain utrai ba ublai jome usneng yeme kasam ka ba khandai pusau khat ka ba khat ar gong suk utau ubri uba mes neng sempat atrai baru ba me hikai na ka hukum jome ka katin suk hangni lapan wan na katin Hebrew Eshar ka mamut jingkemen bala kerku nega jingkeli kalong banga puli gani ka benda hato habang imat yigi jingsha sneng sempat kilong sisha ka jingkemen nani ka jingkerku ya ka jingim ka jaga ba jongpi kita iki dekat haneng ki kedo bo blai usneng sempat namar bu kwa ban penrem no lagi bat ka perthei kumbang kalau usneng namar bo ya laki khun belum mengapa papi usneng sempat om namar bo bitar persya yangi ndai namar bo ulong ukpa payaine ukpa badap dengan ji ubasubha hangi om probab no malai khat bakhat a nabaya uba utrai usneng kumba ukparu yau khun uba uhi abangi ino yaki khun kikti gijongi ni sneng ni sempat ni sim dude ni dabam yaki bagenya igalanti ka badai ublairu abo yang ni ka ta bagino mlenga sagi ke jong perthai bagino map akino ki jisnio dari pa sigalanti jong bamman uai ke jing sneng ke jing sempat inpen yaki daw dan katu kan ni teli ki daw hakum kino ki por bau blai usneng usempat ni kabaring kong golong ladang ngile pala ar Samuel kena banyo kat bakat sam manga ngandai khun ya uru undai kpa yanga lada unle pala ngan sneng sempat ya da uding sempat beriu bat daki jingsho khun benriu lagi pensu si sat yublay ang nagtin yublay sam nriu khat baningkong atrai wat sneng yanga haka jingbitar jome lemne wat sempat yanga haka jingsu si sat jome kebalai ban lagi ino yublay badiki an gijong sam ga prab kundai laipo ar kong kumni lagi kun jong kin ino yaki an jonga matkim ya hagi jingbisar jonga lakin penken yaki an jonga matkim sumar yaki hukum jonga dengan penwan halor ki jingpalat jongki da uding sempat bat halor ki jingle beman jongki da ki jing sempat mereka sahabat habang imbisar yaladi ini men bisar le ngilong ki bakum nu kei ki pop ki badan hanga kei ki pop ki badan happy ini men yeng ban bisar yaladi ban pet ban khmi ong gak tin jong play aning kong koren kena bakhat we lai puat habangi bet hagado kadin nakimi kita kidang galasya no manriu khat ban nyaw pra ikan sipang kita kiso jeng kado bangi im hakado gapop kamun ngi pensusi ublay bat kawan lam ega jing sneng ega jing sempat ega jing ublay ndaki khun ublay ki dankam ya ka jing pen bai ong ka Bible Hebrew kuno bakhat ar khat ka basan adu shpau ong aba ublay ukwa ban pen bai yang aba japi u ai ka jing sneng ka jing sempat ka jing sneng ka jing sempat jumblay ka deiru kaban pen kiar na ka jing sneo ka jing sgo kraw ka jing so kraw ka jonga ka jing so kraw ka jong pi ka jing so sarong la upolu ong
haka sithi jong ga ba ar skinong korin kan lenong ga ba khat ar khat ba nyo haro khandai ka ba uang ulayo e ga sya hakado balai ban pen red ya hindai khnang bangan om su krau palat namar ka jing krau kortam kita ki jing pen pau labo hanga ya usha hakado ka jing pha usoitan ban yo pin sitom yanga khnang ba ngan om su krau palat ken chapang uni ngala karpat laisien yau turai baun pen ken ria no yau nanga keu loong hanga ka jinga jonga ka dap biang ya me namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jingtlon da ka ba kamen namar kata ngan kham le thau burom ha kita ki jingtlon jonga khnang ba ka bor ukris ka nyo song sa hanga koi pat ka daw dei banwan ra yu so ka hop ka balong banwan ra ka jinglong khui ha ki bangi ban penlong yang ni kumu Chris what Jesus Chris ang the Bible la Hebrew kano masan kat khat ba pra ba la ula long ukhon ru ula nang ya ka jing ko ngu na ki e ru ya ki ba ula sha habang puli ya kani ka khat kami koi pat ka jingling kabalong hato Chris ula jolong uba bom ko ngu ban ula nang ko ngu na ki jing sha sneng kam long kum ta pen ban ki jing ba wan sha haka jaka ba un khnyum lane wa daw man lan ula pen ko ngu pen sha ya kita ula ko ngu pen sha ya ka wei adin ka wei ki jing le ki jing ki ba wan haka jing jong kum ta ngi ki ba dei ki nong bo jong Jesus Christ ni dei ban sha khnang ban yo pen long yang ni hakadur jong ka jing sha si tom ka jing su kam dei ka ba u khlem ko ngo yo ble dei u pdiang ba ye kita ki jing namar ka penjanai bu yo ban pendep ya ka wei hadin ka wei bon ai ka nuksa yang a ba ya pi perlang long ki ba ki bam dei ki ba le ya ka no ka jing stiang dei wan ki jing ni ye sha pengin pendep Ephesus nang baningkong dekat pasau kat kumba ula jit yang ni ha u men ba pat pensong nong rem ya kaperte kenang bangin long ki ba khoi bat ki ba klem jing duna hakmat jong ha ga jing ningkong Thessaloni nong pasau dekat lai sau namar kani kalong ka manu blai ka jing pen khoi ya phi ke ba pen ken dia no na ga ba klem ba uwei na pi untip kumno ban ri ya ukyu la ujong hi haga jingkhut bat haga buro ublei ujupunan kam yaki rukom sneng ki ba kham shir khairu let's say ki extreme measures tang haba ki wei ki lat ki long ki ba leno rangi pule ka kitab Leviticus kanong ba arpun rio ba Deuteronomy nong ba arbu pra sapang kita ki jingtim mi kita ki ba bom ko umu ka ai jingpet sai halor kani ka phang ki extreme measures rangi puliru ya ka kitab jo kanong ba life ulai dekat ba khat saw ar khundai ngin syam ya ki daw joga jingpang jingstom ha ki ba bun ki benda ulai ki extreme measures ban sneng sempat rangi lada ki wei pat ki lat ki bu ai berit beria ki long leno aga jing im ka junga ba jong pi ban pen bet ya ka jing im ka junga ba jong pi polo ki daw joga jingpang jing som jungi kum ki kristan kila ro ban long kum ga jing sneng jing sha sempat hau ble ni kila bandero namar ki bam ga bangi jubam nani ki bam ju let's say la ban ki jing kelan met ki exercises ibam sumar ya ka met ka phat la jong ngiti balada ngidi duma ngi sitom bat kam ki jingpang ki babon chai kita ki jing sitom kimla abanlong ki daw jong ka jing sneng sempat lu play ni ngipang mat thut kini ki thiet ki jaw namar balai ngimle exercise ngimpen mlien ki jingbam ki bate ka met ki jongi dingi sulta ban bam
Mo kum ki jingbam ki ba dan dukat Maggi, pork chow, chicken chow, momo, burger, pizzas. Yom sotunat ban ba mi ki jingbam ki ba shat hayi. Jika ban di ki ka ka ba blay la ai ka ba khu ni di de ki kia. Ki ba bon rukam ki kok ki so ki ba di dukan. Kini kimerap ya ka jingkwat ya jingsha. Kimerap. Ni dengle yo pang ba da gitu. Ni ong bat ba blay la isi. Ni ka jingle ke jungi. Ke ba ban wan ra ya ke jing so si. Ni kilaru bandai namar ki jingele ki bor jingdum abang iyo ki jingpang ki jingstom but gidan sibun ginuksa hapo achang ka Bible ka Old Testament ka New Testament ka jing shakli ka jong try Jesus ka ministry jong pilaban siam ki babun kidan gitu ki bapang ki basitom ki na ki bor jong ka jing koi bat ka banta kalom kumnungin singuthu ba ublay usning sempat ini kabandingkong dingba jongki jingjia ken mau yu ju hakilenong kabandingkong ngisyem bala pla sapang jogu ba ulong uba janai ba babe baru ba syapting yo blay wadu jubru hakibabun ki jingkran jongu tas pule ka kitab job pla ba ulong uba lui baru ba klemle palat baca sitom sak hadu ka doto udulut khat ikege bar khat aga jingim ke jong usa mawi ndai lingba ki jingsha sitom ki jong ublei ukun ro yu kuma kun ro ki bilar dawai ya bilar dawai bunsin shwa bagi ngindi ngiju kun ro shwa balai namar hapo jong ka bilar dawai halor ki dantang ko bat sapo ka dega dawai ka badan doktor so ngi ba shwa bandi ngidi ban kun ro ba kalau kumju yu ni uju ublay ukun ru yu bar habala kun ru yu uju ki pui ki badan napo ki staman kiu shalo ki wan ban pau bar ka pau ba udan ya ka jing sarong ha ka jing slow ba u biang ba udai u ba hok kumutu farsi ha ka testament ka ba thumai ka ba udwai u bo sha jing et bunsin baju dwai pun sin bo penrem yo tu nompok beran hajan jo ujo ulang kumta uslo ngara ka jing sorong kada no u ulang u babang u babang u bayai be ya kalanti ka jang blai ndre u blai u kun ru pat len ba jang ini ki jingpang ki jing stom ki jing ki bawan ha ki jing im ki jong ban pen pau bat bo dan ni kita ki jing sorong halari bo udai ban pen kan riano baru weng no na ki jing im ki jing Idan ru lingba kitama Ari Samuel no manyor kapal sao manga ngandei kun yu uru unde upaya nga lada unle palat dan seneng sempat u duding sempat bat dagi jing shok kun benrio komot dagi ki wars kitama kita kilong ki benta ka bau blai usling sempat Hosea no bashpo kat bashpo habangamon ngan sempat yaki but on yalum yaki kenja benrio persya yaki abala kum yaki haki artali ki jingrengkang jangki ngila basko tho lemba kini ki khot bagi thma ki baja ki bon ki chika kiri jongani ka prathe kadi ka rukom jing sneng sempat ublai namar ki penso si sat jau ublai bala thau yaki kinam snio ki ki we ki dau bau blay wan ra kilong ki lenti ke bau wan ra ke jing sning sempat Leviticus arpun rio arhu pra arkhunda ki khat ki ong ngaru ngan yat persya ya phi daga jimbitar ba ngahi ngan pensitom ya phi nyau sha khamjor pat namar ki pop jongpi bat pen bam ya ka do ka jong ki khun senrang jongpi ba ka do ka jong ki khun kan thei jongpi kawan kan nam snio haba ka Bible ka yathu yani ya kani ke ching thukana ba hadu ki brio kim don shu ka bam ba ki ha bam ka do brio kinam snio ini ilong ki extreme measures ka bo brio wanra rangi pai show kinam snio ki dei ki dak bo brio usne sempat ya ki be i itu jing sha pen stamben kala ban long ka rukom ka jing sting sempat jong play
ngi ya kani naga jing imu pol ar koren kalnong bakhat wei khat ba ar pulai lai pho bisham kijing sha sitom sha sempat jo ki dei ban penjanai ya ngi sha pen sitom ben ban penjanai ga jinget jo ngi hau Jesus Christ narawan ki jing ban ngi phaide no kata kam dei ga jinget nei lara ngieng scam bat klan ha ki jing duai bat klan ha ga jing mani yu blei ngilong sisa ki khon yu blei kita ki perlu ki jonga ki badan na stage apo central India yuan ki jingsha pin sitam ben ki isa tan naga yeng mani kat ba kidang ya mani isa alam sa thana isa ai ki kis ki ba punchan isa bom isa sempat ban umdan bala banwan ya ki mar ki ai kis ka ba khape ndai haba ki lami nang tu pat kiwan da ki jingkemen kyang namar bangi ni mani ya ublai uba im kisah le kata kisah bom kisah sempat ndai semua komen kapan scam show ya ka jingit ke joki pat ka jingsha pin stomben ka degawai ka ba ublai onra ban wat kalau hukum ka jingken ru ka ba kan ru yuju ban pai khadu kat no ka scam ka jingit lingba ka jingpang ka jing stom ka jingpai donut ka jing sosi thang hau bri simen om lingba ka jingwan hap hakiwei ki bai e kan dei hi hanga lani happy khna ba nginyo ban yit ya lagi lang la long ne em ki brio ki ba kala ka pamon kum do ban lai na kata ka jing sing ka jing sha sempat ka sosi ka ba sosi e ka long ba ngimla ban lai na ka ni tabangila ban sha sempat duna lani kabakham jem ke ngi dei banne pin sitam meladi kumnungin pin sitam meladi sam rup khanda shpo ko pin sitam meladi yala kamen sim daga jingsha jingit ka jingsha jingit ke dei gawai kabangi dei ban dem akhmat ke jem Daniel shpo khat kharar pendem meladi akhmat blai ningkong korin kanam khatwi khat balai puai le puar ko bishar ladi nilarangi bishar bha yaladi onom dala bishar yangi kumni ere habala bishar yangi lasneng yangi dautrai kana ba onam penrem yangi lem bat keperthei kumnongin le abasha sneng sha sempat ingin pai sha city Syaki Hebrew kanong makhaar banyo ere chubab jangkani kabaning kong dekat kabalai basaw ko ang in perkhat yau jisu namar tu pin perkhat yau ta ubalasya ya kabakat ni ka jingkren persya yali da ki bapok bapin man thak da kabasutlat ngai langai hakimen sim jongpi pimpat yele persya haban dami snam da kaba ya pen persya bat kapo perlu haba ngisngu tulak sngu bomla sha shu au ni unong tho bangin perkhat yauta ubala sha sidam wa yauta ubala sha uli Jesus Christ pada bangi perkhat bangi pen jingmut shu ang galanong ka basaw dikhat ka bakhat riyo inyo pediang ya ka bor na u bat ka jingai ka ban yarap yangi hakipor ka ban ngidon kap Jisu dei uniksa babyang na marjungi ubala sha ga ding pina ya ga jing iben ke jo ya ga jing sha sitong jo bat ga jing eno jo ubrio baru blai ga jing sha sitong Jisu uyai sha ya ga jing le jo jong ki nong pok persya yu kumakalong na kakti ublai bok pa jo bah beneng uang hayonis khat pra kadakhat ka bakhat we ka khuri ka bala ai upa hanga kadi ka jingdi ka bala ai to ublei wan iben lane newsting ya ka jingpen bai ka jang ublei ong kadakhat ka basan bat phi la klepno ya kata ka jingken tu ka pen I happy kumba haki khun ko khun jonga wat newsting ya ka jingsting sempat nautrai lemni wat snautulat ngai langai haba da sneng
yame da bunsin gibril ki ibeno ya ka jisting sempat namar kisko bakalong kabam so tenat kabasitom sat kaba penduk manusia nong tho provo kanong peningkong dekat arpulai arpsan berlai po ke pai pi haga jingsning jonga hakmi nan teno ya ka mensim jonga hapi nan pentip hapi ya ka tin jonga ndai pilai ben ya ka jing perkhat jonga baro bat phimon satya ya ka jingsning jonga bakim mon satya ya ka jing perkhat jonga bat kila nyu ben ya ka jingsning jonga baro habadan ki bayalap ya ka tin ublai lingba ki nong yalap ublai upen pau ya ka mon jong kom ka niksa unathan nong yalap nong yathu lupa ubalawan kom ka sur jong blai ka bakaran persyayu debet ubala lepok ublai ula phak ula ban pha ya ki nong yalap ban kren hangi haki rukom ki babun bagi khobor jonga jingalap ka dung ya ka donor ka jonga jong pi ngidei ban sothu ba ublai ula kren yangi bat bau kwa bagin penbet ya laki jong pilinti bagi dia bat besar bat kala ke pemut debo na pring kibrio aba layo ay jingsneng na oblay ki iben mat kinang jingai na nang yai ngam hagapok iban pao ya ki jingpitar joki persya ay oblay kumbalong ukay hagat tasiman kabarin parlang ide iban kenkor ya ka jingsneng sempat ublay namar ujob hakalenong kabasan ka dekor kanyo ong hakmi suk tau brio ya uba ublay usneng namar katawat nyoben mame ya ka jingsneng kajong ubadan bor baro kabalang ide iban kemilin ti ka jingsneng sempat ublay kanlong kabamae ladangi matang ka jingsuk ngapatay siap ong kumlo hakani ka dekat kaban brio namar ya uba utrayu in usneng sempat baru sempat ya ukun baro ya uba priang ukun baro ngide ban priang ya ka jingsneng sempat no boleh kum ki kon ngide ban priang ya ka ong uju hakal nong ba ar kot baspong ngin priang na ka kti ublay ya ka babahan tenginom priang ya ka basni Butsin ngiro yublay habang imat igijing kerku gajing im gajungi ngi ai ngo yu de habawan pat igijing gajing pang gajing stom gajing ele ijigai pat bunsin ye kan ben yublay priang ngi gajing priang ngi sinjar priang ngi kita giding penkiang igi kenro gi bajrong gi bawet akmat jungi gijing do nong gi bakrang gijing do mensim baro kembakawan bari bawan nào lại vậy sao được hết các bạn nhiều đây là các bạn ta cái chính phân ba và phi vậy sao lấy ule phi cung ya ki khuôn nằm ở unu tàu khuôn giàu bao pa trong juice neng sempat cái chính ya sao kalau các bạn đơn cam cái chính im jongi cung ki brio cái chính ya song kurim darang im ya sao kan omlong ka bajong kum ka nuksa ka yeng di chonga istan siedan ka jiya mai ka jiya shut pre chonga ba chi lo dia ba kala dom ilong chonga i chu leng no nong tu ba i leng no shoi ka penlong jai jai lo i nga long jai jai lo ki jiya sha ka jiya sha ndai haba ulok uwan hayeng da ka ching dom ka ching pitar hala hayeng kalau ka klik kum ka ding kai ka baca ora ka jia pat ka jia pra ka yin ka sa bat ka bon ora ka jia khla ka jing bom sup tang ba kam ora ka jing bom sup haki ndewat haki khon ki ki jong ki unong khai a businessman na ro mia sha kan long gum no un du nong unung yo nong ha ka jing khai ki jong hebrew nong ba shkol ka lai hundre ko namar pidon kam ka jing sha bahaba phi la yo le ya ka mon ublai phinyo priang ya kata kecing kular kadang kecing kular ka jang ublai abang yesha ya ki ai baro khoi yesha ha ka jing mare cha prasa jong kadak ha ka jing ya lenti ka jing ji pilgrim ka jing yesha ai ka jing sha pin sitam ben ini ben yesha apring ka jing sitam ini ben yesha apring
wat jing susi gitu dari susi pan om abon kibam yesha bat ki thudna tang sipor jisu ong hamarkas no basal khot ka ba khatra ong kita kibam yesha kilong kum kita kiba om don thiet haladi kaba ka haba ka ja kaba jinjar ne ka bale ben na ka benta kata ka ktien kumni ru kila thud wan riung in yet ladi langi don ke jingai hakapor juga jingsha sempat ong por lagi ar korin kanomba khatlai khot pasat yet yaki jinglong ladi yaki jingle yaki jingai yet dan ayu hapo ka donot ke chonga jopi ni ben yet ke jing pitar sla ktien ke bapan mong uthli banap bapan mong ikiwi ke jing bisni jing thang ke jing dukha mensi ngide ban pediang namar ki jing seneng sempat kimdei ki ba ai jing pin stoming nani ki ong punishment ndrei ki pan khoi bat wan ra ya ke jing kala hapo ke jangi kapan san ane grow san yangi hebrew khat ar spo ong namar kisisya tang khendiat kisi la seneng sempat yangi katba ki ibet maki ndrei maung kenang ya kaban pen mentoy yangi bangin yo benta naga jingkhui jong ngisem halukas kanong ba arku ar khat ka life ar bo try ong ho petras ko seman akmi usaitan ulapan ban yo yapi ya kaban yo tai yapi kum yo ko kay ka bo try ulale atau ulale persya yo usaitan naga bentau petras reu ong nga duai naga bentau petras haka jingja ki ba kham sidin ngisem ba ula kham khlan ban kham khlan haka ban aimen siem ki parasan ran ban ki bangen ki kunju utrai unum pelat yangi kumni na ki jing sting simpan kabawan haka jing em ka jonga ka jongpi ada ngisem ya kena gino ki jing unum pelat ndai un pen kesan yaki un pen kesan yangi daki banwan ra ya ke jinget ka ba kham khlan na poj kadang bangin yo pan khlan om tang eladi ndi yaki weipa yaki paramen sim braimen sim yaki hake jing sha ka jing shitom ka jongki na kwe ka sim cheweipa doblein kur khu yangi lingba jongani ka bible study hagani ka por doblei unyarap yangi ru begin nang begin joy begin yesha akipor jogi jing ke jingele but ke jing sha penstom kabawan ha ke jing im ke junga pingin pai khmat tang shu jisu ubalong unong pen inuk sa yangi ha ka bedei but ke jing sha penstom ke jing im ke jing pang ke jing stom ke jing le bawan ke jing to blain kur khu yangi sai sin parani po to blain nang ta burom chu amen dunya duai ablay ngiwan khabat khat isnek jongme sai sin pat ai go e mekin ko try num ta ka tin ke jongme ka ba me mela pan pau mela kren e mela pan i ken ko try kan ba ke jingpang ke jing stom lane ke jing ke jing ele ka wan ke jing im ke chu ka dei bun sin kalong ba me kwa pan bet e ka lenti ke chu ba me i me mem kwa man pan reming rangkat ban chong ni ka perthai ka bok ka ba matlo le me kwa ban penjana ya ka jingit ke jungi khanang haba me man wan pat ka jingwan asin ke chume men yit ya ka jing ke jingit ke jungi men syam ya ka jingit apo ke jungi ka bas kem bagi nom phaidin bagi long kita ki nong bot ki bas sha ke chume statement kur khu yangi ke kur fai lim ba ka ni tin ke chu tek just plus ke pai ke pat amen